Ngap kane kajeng jia padang sudap jia ha Manipur. Kajeng siat kadang ya peteng ki leno kuki bat ki leno mete ha kajala Manipur. Ndemut kibriu ki layap ha ki kam thambor bathamai menta ka step. Ajari bam distrik jong kajala Manipur la itu ki pulit ki leno kuki ki bala suba bakidei ki leno kuki ki lahia thma ya kasnong nung chokpi ka badon ha ka distrik ka ba jangai aspa ar 2 kilometer na kanong ba jong kajala Imphal. Hakaba la penyap ya uwei urang ba ubala ndrukul laisnem karata ubala tip keteng kumu yuram bam kulandak sinha kene kajing sha thambor kala ja kisungi heden ba uwei utumen na kajek menru mete ubadon hakikshaj ubadang ai jingwai ula sha penyap hakajing sha thambor bom daki roket daki leno kuki hakanong ba moirang ha Manipur ong kubor ki pulit kitei kisangut ki wepan kilayap hakajing yeset suloi hapdeng ki kunhun king atiar jong kajaj benriu mete bat kijaj benriu kuki kibadon hakilom lai thu kitulong kubor ine ki kunhun ki khot yalade kilong trimon snobha banyada yakisnong ki thau